Shim ksan ni kwai. Kumne hep. Phi dep pynsong jai ïa nga. Hooid kpa nga la dep. Tang ba jingtah te ym don shuh, la bam lut ki khun mynne. Oho, to ym lei lei. Kpa hep. Shibit da phi wan trei sa wan rah jhur mo. Oh, hooid to kmie. Ki khun pat ki leit shaei ngam ïohi naduh mynne. Oh, ki la leit skul. Naduh mynne por ba phi don phi shi kper. Oh. Te ki sa kmie hep leit pynshim ka wait ba ja pynsong ïa nga ngan trei noh la sngi te. Ap pynjah hok pa. Shim kpa hep. Oh, sa kynmaw ban wanrah u jhur shibit mo. Oh, ta. Bai kmie leit sa sumar bha ka ïing ha. Oh, ta phi ruh kumjuh sa sumar bha ïa lade mo. Oh, ta bai. Nai trei kam ba khia ha. Oh, ta. O mei, na skul ki la ong te hap ban siew noh ka bai skul. Hooid kein mei, ïa nga ruh ki la ong. Baroh kiwei ki la dep siew lut, sa tang ma nga bad i Duh hi pat dep. Ngin sa siew kein khun, ap da wan kpa phi ngan sa ong. Phi nai khuslai sa pynleh bha ka kot mo khun. Hooid to mei. Me ruh hep sa pynleh bha ka kot mo. To mei to. O mei, i pa pat i leit shaei? I leit trei sha lum. Oh, te i la wan i pa. Ani thait. Khun i sngewbha ïa. Ni, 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 ni. Shim pa. Phi suh wei tu kmie? Oh, nga suh suk tiu hep. Oho. Ki sa khun pynleh kot na shi ïing ki. Bad sa wanrah um ïa nga shi klat ki nga sdiang um. Ki duh shi ïing pa. Pa, ka bai skul ki khun ruh ngi donkam ban siew. Ngi ei ki ngi ïoh. Katne ba kyrduh ha ïing. Pa, teng teng nga ïam, haba nga ïohi ba phi trei shitom palat. Long kpa hep ba ngan leit bylla ba ngan ïarap lem ïa phi. Kmie, wat ong sa kumta. Kumba nga la shimti ïa phi naduh ba sdang. Ngam kwah te kmie ba phin jynjar. Balei phim hun sa ïa kaei kaba nga pyndap ha ïing ha sem. Wat khuslai sa ïa ka bai skul ki khun ruh. Phi lei ka kynthei. Wat tip ma nga u shynrang kein. Ngam kwah te ba phin jynjar. Nai khuslai to ngan sa leit wan ram ma nga ïa ka bai skul ki khun. Hato phim hun sa kmie ïa kaei kaba nga pyndap ha ïing ha sem. Pa, nga suk nga hun ka mynsiem ba nga ïoh briew kum ma phi. Uba don jingkitkhlieh ïa ka ïing ka sem bad nga ainguh ruh ïa U Blei. Sam na kmie wat ïam shuh. Nai khuslai kata ka bai skul ki khun. Lashai ngan leit pynram ma nga. Sngap noh, nai ïam shuh. Ïa shuh ïa. Ïa, nai ïam shuh. Ïa. Te kmie te nga ngan leit sum shuwa ha. Oi te pa nga ngan sum shuwa. Te te. Oi. Leit seng noh ha. Phi nym ja shuwa sa. Ni nga la kham kyrkieh nga sa bai shibit ha. To. Bai, nga leit noh. Bai. O mei nga than ja hate. Tai par slem ba. I dang leit jingsiang te khun. Ki nang bam ma phi. Nga te ngan ap ïa. O kmie. Phi ïohthiah ne? Hooid, phi slem te. Em ba leit jingsiang te. Ki khun pat shi. Ki khun ki la ïathiah. Te phim pat dep bam ja ne? Em nga dang ap ïa phi. Ani, ïa ki ngin ïa bam ïa ki. Phi ïathiah na la miet. Ngin ïa bam ja na. Katno kein ïa. Oke. Oke. Khie noh seh. Khie noh seh la sngi. To khie. Khie noh wut. To. Wah, phi mut leit shaei phi leit stai dang step, ko hek. Oh, klet ban ïathuh. Nga mut leit pan ram te ka bai skul ki khun phi la klet seh. Oh, nga leit ngan ong kumno ïa keiñ kpa, katba sngewbit ma phi. Nga leit tang hun beit, jong ka rai jong phi. To kmie, te ngan ïaid mo, ïoh nga slem shibit te. Oi to, ko hek. Kynmaw ban ong ïa ki khun ban sa pule kot bha ban leit skul mo. Oi to. Sa ong ïa ki ruh da ki la wan na skul sa pat trei kam ïa. Wah. Oi. Bye nga la leit. Dih mang. Ai lang sendiri. Duri na. Oh, Paw Hep. Eh, Paw Hep. Oi. Phim leit shaei mynta? Mut leit sha Nongpoh. Wan kai re ne. Wan shong kai lang re. Ani nga kham kyrkieh de phi. Peit ma nga la klet ïa ngi ruh. Wan seh leh. Wan seh leh, wan. Wan seh, wan. Wan kai lang. Shi dus ruh klet mo ïa ngi mo. Shong seh. Ani thait. Wah, phi kyrkieh. Balei kata kata haduh ba phim don por shuh ban shong bad ki paralok ruh. Ma. Ni, ym dei de phi kumta. Balei? Ki khun ha ïing, ngi pat don khun te mo. Te ki donkam ka bai skul phi, ta ka daw nga mut leit sha Nongpoh, mut leit wad ram. Wah, phi pyrkhat sa ita re. Phi pyrkhat sa kem ïing kem sem. Beit, to ngi keiñ. Enjoy beit. Ya, sei sa leh to, buh ani. Sei. Shim na dih. Ngam ju dih dih. Eh, nang ta paralok. Nang paralok. Bese na kynbor. Paralok ngam ju dih. Ngam ju dih dih nga. Shu kan. Dih kan tang shisien. Shi dus teng teng mo shem. Dih kan. Pharar kan jah lut ka jingtension jong phi. Dih lah bro. Dih. Paw Hep, Paw Hep. Oh, nang ta phi paralok nang pyrshang. Dih kan dih. Ai. Ai. Paw Hep. Ka long kumno? Ka long kumno Paw Hep? Ka long kumno Paw Hep? Ka bang, ah. Ai, ka bang. Shim mat. Shim, shim, Paw Hep. Ai, shim, ai, shim, ai, shim. Shim, kan? Dih, dih. Dih beit, dih beit. Dih beit, Paw Hep. Wat khuslai. Biang kumto ka. Kumto. Balei? Dang wah te dei ban dih. Kan sa jah lut. Ka jingtension jong. Dei ba don ma phi hangne. Ngam poi shuh sha Nongpoh. Ba don ma ngi ïam. Shisha de. Nalor ba nga duk. Ki khun ruh donkam bai skul. Te mut leit sha Nongpoh keiñ. Te jait ba kynduh ïa phi sha hangne. Ni. Don ma ngi de bro. Wat khuslai Paw Hep. Khie, khie. Lo khie. Khuslai re katba dang dang ni paralok. Nre khie. Paw Hep. Khie. Khie lo ni lo. Mat khie. Lo na. Lo na lembu na. Lo nok. Leit shuwa na. Chule. Leit na. Ni leit na. Ni mera ni ai. Ni me chim. Mei. O Mei. Oi. I pa la wan. Kumno? La wan i pa. Pa phi la wan. Oh, Paw Hep phi la wan. Phi la ïoh da pisa? Balei phi thang ïong ruh kane kum sngewkhlaiñ ne? Ai, keiñ kmie nga sngewkthang khlieh de phi. Oh, Hep. Hep. Sa pynshim tu dawai pa, dawai kthang khlieh. Sa wanrah ba ka um. Wah, shitom palat ne. Shim pa dih dawai. Nai phi ngam dih re. Oh, thiah, ba thiah palat. Thiah noh. Mei, pa i sma khiat ha te. Phi lei ba shu tharai. Pynnoh noh phi ni. Haba i pa lei i leit wad ram ban ïoh siew bai skul ïa ngi. Mo mei. Ni. Ngam tip shuh. Jia ïa i pa phi. To ki khun, ïa leit ki da kot noh, ngan sa kyrnai ïa i pa phi. To hep. Long ba nga kren ïa phi khyndiat. Phi khuslai de ba phim ïoh ïa ki pisa ne kpa. Kpa, nga kyndit de. Naduh ba i shong bad phi. Mynta la 18 snem, ngam ju ïohi ba phi dih kiad kumne. Kaei te kaba pynlong ïa phi kumne kpa u hep? Ni ngam tip shuh phi kmie ngan leh kumno. Pa, ka bai skul te ki la ong shi ong ban siew noh. Me ka bai skul shi ka bai skul. Nei ki me ngi pisa. Ki me ngan sa leit pan lashai. To se kpa nai dom i khun bapli. Ki noh ngin ïa bam ja noh. Duh. Oi mei. Ki kat ja noh. To mei. Hem, oh hem. Oi. Ki ong sngew ba i mei i ïam baroh shi miet. Nga ïohsngew. Dei na ka daw i pa hi nga tip. Tip duh. I pa la pher ba jinglong ta. Me ong kumno? Pule tu kukot. Haduh sar tu ka ïing. Nga ngan duwat pisa na ka bai skul jong phi. Tong ïa i mei jong phi ba nga la leit nga thait ban pynki dang thiah. Mo. Nga sa pynlait ka kot. Ïa sha sha se pa sa leit. Phi khun ngan dih, ngan sa dih shibit mo. Nang kam kyrkieh te. Hoi te pa sa wan kloi mo. Hoi te khun tong leit. Peit duh, pa phi ïam. Oh, po hep. Wei. Wei ta. Ma nga phi u na. Pa phi leit shaei? I leit sha Nongpoh tharai. Ale rung shi dih sha sha. Em em phi nga dang shu dep dih. To kata nga ruh ngan ïaid shuwa noh. Mo, sa ïathuh ba un wad u na. Tong song. Oh, te Murlem la wan. Me wan naei tang step kumne? Nga wan nangto me na Nongpoh. No. Ngi ba don khun te me. Kumne kein. Ni une te tang kata ka jingjynjar beit. Nga la wan wad te me na ïing jong me. Ngam lah. Te me wan leh aïu tang Nongpoh? Nga mut leit wad pisa kylliang me. Ni te mem ïoh me ym don ba ai. Nga la jynjar sha me bai skul ki khun ha ïing ruh ym don shuh. Artat ba ki jan exam mynta ni. Nga la kulmar sha me jadin. Ym tip shuh kumno ngan leh mynta. Ym don lad me da kumwei. Me te tang kata ka khuslai beit. Ale wan shongkai. Shiphang. Ani ym long phi, sa ba ngam ïoh pisa hap phi kloi sha ïing te, ïa shibit sa dom sa ïa lok ruh. Lei lei ruh te, wan, tang shiphang, shongkai. Ani. To ïa kata ïa. Wan, wan, lei lei ruh, lei lei ruh. Em na. Ka dim sa tang shi. Tang siang. Oh, po hep mo. Po hep. Yang po hep. Sung. Aja ka. Jang bin sang apa? Balei po hep, reply. Kim, mat ini pynjah. Ini kein phi. Yang po hep. Sa nai pynbor. Wat kyntai ini ngam kwah de. Dem de. Kynmaw suk si ka jal em. Jam bo hep. Shi ang. Jam bo hep. Ang shi ang. Nga khuslai pat kam ïing le le. Em, ni de kam le le. Le le. Ang, ang, ang. Kynmaw ruh si. Shisien ang, arsien ang. La ja lut ang. Ang bo hep. Di, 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 di. Ai. Di, di. Betul kan? Betul kan, rangbah de kan. Kynmaw por mynshuwa ruh. Por mynshuwa mo, ngi ïa don lang kumne, sngewtynnat mynta la ïakynduh biang kumne. Ban enjoy shuh shuh. Nga khuslai ha ïing pule. Dang step nga mih ong leit pan pisa. Donkam bai skul ki khun. Ta ruh ngam ïoh. Ni, ngam tip shuh leh. Baroh ym ïoh mo tang ba dih kane phin chah. phin ïoh da dih kane. Lai bro hep. Dih beit. Balei phi tension kumne? Peit kum ngi enjoy. An. Jai jai bro, jai jai. Ki beit sa. Sim phi kum hep lut. Dih lut. Ai ai bu ni. Sim. Dih lut. Dih bu ni. Dih lut. Yang ah. Tak yang ah. Tu, me tu ngan lut nga. Fresh jabbing. Donkam tension, donkam khuslai. Kalok ka sbeh beit ïa nga. Nga lun mak ti nga. Wat khuslai. Wat ïa nga kalok ka. Jap ïa nga. Leh ïa nga. Wat khuslai kynthei bru ong. Kiang ni. Da phi. Sarum ïa. Da phi kan phi ong tang shi kyntien. Ni nga kwah poi sha ïing. Nga kwah poi sha ïing. Nga kwah poi sha ïing. Leh on sha ïing ne. Pa, nga ngan ap nga ne phi ma. Leh bu pa. Bit poi ïing kalok kan sbeh beit ïa nga. Ngan shong. Dang ma don ki paralok. Don yang. Leh bu ya pa. Leh bu. O kmie. Peit sa mynno ba wan. O kmie, peit la wan pabi jong phi. O kmie, shaei te phi don? Ani nga la nok. O kmie. Peit sa mynno ba wan. Peit ïa u pabi jong phi. Map kmie, nga la dih. Map. Ani, ani te. Eh, te pynïalam. Ani, ani, la ïap ni. Ni. Eh, te. Ni. Ni. Map kmie. Map. Nga la buaid. Map ïa nga. Ni. Paw hep. Nga dang mut ba phi tei ïa ka ïing ka sem, hynrei pynjot ïa kaba la don. Ah, ka noh shu jot aïu ïa nga kumne ka jia. Ah, ki khun kduh. Kane u hep. Nga dang ngam tei ka ïing. Kane ka bishong te kot kane ka ïing te kane. Ni kren ni ka ei. Haba la sut ïa nga kumne la thoh nga hap bun beit. Balei kein ka wan jia ïa ka longïing jong ngi kumne. Tang ma miet, Blei ba tip. To sngewbha wat khuslai. Ngan pep skul noh ma nga. Bad ngan leit bylla noh ba ngan pyndap pynbiang ha ïing ha sem. Nga ruh mei ngan pep skul noh, ngan leit trei bad phi. Ïam shuh sa mei. Sngap sa mei, ïam shuh. khun, ki phi dang lyngkot palat ki jingmut jingpyrkhat. Hynrei nga kum ka kmie keiñ, nga tip paidbah ïa ka ïing ka sem, nga sngewthuh kham bha. To ïa ka skul. To ïa leit bylla. To ïa ïap. Ngi ïa. Sngap noh khun, ym ïam shuh re. Khie leit thiah noh. Ngin sa ïakren lashai. Shim kpa, dih kane ka sha. Mei, nga leit bylla sha napoh mo. Phi sa da sumar bha ïa lade. Balei, me la sngewheh palat. Me mut pep skul noh ne? Em pa, nga hap ban pep skul. Bad nga hap ban sngew rangbah ruh. Pat lada ngan dang tlot bor ruh, pa ka ïing ba shu ait. Nai ngin ïoh jan. Te leit me khie, ngam pynbor ïa me, leit khie. Lada me sngew rangbah kata. Balei ngam ju pynbit pynbiang ïa ha ïing ha sem ïa me. Leit khie lada me sngew rangbah. Hap ban leit pa. Ngam leit, da kaei pat ngin bam. Em khun, sngewbha seh wat leit re. Namar ngam kwah te ba phin pep skul. Em mei, ngam kwah ba phin jynjar. Bai, sa sumar bha ïa lade, ngan leit noh. Nga ruh nga la roi ban pep skul noh. Bad ngan leit trei noh sha lyngkha. Em khun, sngewbha seh wat leit re. Namar ngam kwah te ba phin pep skul. Ka jingpule jong phi ka long ka lawei te khun, ngan kyrshan ma nga. Em mei, wat pynbor ïa nga. Nga ïohi lypa ka jingeh jingjynjar ha ïing ha sem. Haba i pa i shu buh ai beit kumne. Tang ban kham pynsuk ïa phi mei. Ah kpa, lada jin ba phi long shisha u briew uba don akor ban im te briew te Blei, wat la ngi duk makna ruh, nga sngew kumba ngi riewspah. Leit mynta, shaei ka lawei u hep. Phi sngewthuh ne em kpa, ba mynta ka ïing jong ngi ka la jot ka la pra.